Ka China kalale bakla kilas ngauting utrom ula pengat ya ka khajna ka balai 0% hakimar jong ka US. Presiden jong ka US Donald Trump men haka ngipale ula keno baka China kalale palat put hadin baka Beijing kala penbena ban penkyudor lai 0% ya barok kimar jong ka rui Amerika. Kabala penjur ya ka jing ya kanat haka khayi ka pateng ki artili kiri ki bahe haka perthai ki khajna jong ka China kin trekam nadu ka chipo terik mentau benai ka China kalayale bakala kilas ngauting ka wei ka bakim la banle ong Trump haba jubab ya karai jong ka Beijing ka bala wantang katto kanisngi hadin baula bu ya kador ka bakum kata ka balai 0% halor kimar ki bawan na China kum cibenta jong ka jing temu jong u katenat pelapisa jong ka China ka ong bakate ka jing budor themai ka de ka jing kentho ka ba bej yaki lat kilenti ki bala wanra da ka Washington ha ka basdang jong ka ne katayo ka sorkar jong Trump kala penkiwi ki khajna ban wanra ya ki marna China ka bala pendap ki khajna ki bala don lupa ki bala dep kata da ki kulur tingka ha ka khayi ka pateng haka singi balang utrom ula bu khajna siu ya ki mar China ka balai 0% halor ketika khajna ka ba ar 0% ka bala penjari haka basdang jong usnam kane ke jing penkiu ya ka dor thamai bala penyasok halor ki mar ki bawan na China saka san 0% ka bala janpoi saka 0% bat ka ba ula terwa haka por bu yalap election banlong kumu presiden hapo karukom siu khajna thamai jong ka US kinong chalan mar syabari jong ka China wengkat bat kito ki bana ki wei pat kiri ki bayo kin hap hakador basdang ka ba 0% hajan barro ki mar bala syalan cha US bat kata kalong nadu menta kasni ki jingsu bai lutsan ki balang sa kin trekam nadu ka khendai terik April kamen chua haka sipale ka tanat khayi pateng jong ka China kala kan tho ya kan ka jingle jong ka US nda ka ba khot ya ka jingle ka ba tikna jong ka jingsha le ben ka ba shiliang kala kan tu ya ka Washington ban penbej ya ki jing ya kanat leng ba ka jing ya keren ka ba hok bat ka ba yarangkat